CMSDF kaba kum ka shnong nga ai khublei lyngba ka jingtrei shitom ka jong phi, ka jingtrei lang ka jong phi, ka jinglen lade ka jong phi kumba ngi ïohsngew naduh ba sdang kumno ban pruid ïa kane ka surok bad kumjuh ruh ban noh synñiang lyngba ka bor ka jong phi ba phi trei bad haduh ba lah ban pynlong kumne lyngba kane ka skim, kaba dei ka skim ka jong phi u paidbah hi. Hynrei ha kawei ka liang pat, haba nga pyrkhat pat nga sngew bynñiaw namar ba ha ka jingshisha na ka liang ka jong nga ka sorkar pat im ba ka leh shiliang. Balei nga ong ïa kata? Namar nga wan ha kane ka program ha kaba ïadei bad kane ka skim hi. Na ka liang ka jong nga kum u MLA ngan ïathuh ïa phi. Na ka liang kum u MLA nga sngewthuh nga don la ka bhah la ka bynta kumno ban pyntyllun ïa kane ka kam wat lyngba jong kane ka skim. Ha ka jingshisha na ka liang ka jong nga nga la phah ïa ka proposal sha u Chief Minister ban pyntrei ïa ki katto katne ki bynta hapoh kane ka shnong Mawlai lyngba ka Chief Minister Special Development Fund. Ha kaba nga la phah ïa ka proposal ha kaba ïadei bad u snem 23-24, nga la phah ruh ïa ka proposal na ka bynta u snem 24-25. Hynrei nga ong ha kane ka por sngewsih ban ong bad ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Namar balei nga i ka don kata ka jingleh shiliang. Kumba ka don ka jingpyrshang na ka liang ka sorkar ban promote tang ïa kita kiba don hapoh jong ka party ka jong ki. Kata ka dei ka jingshisha. Namar balei nga hap ban kren ïa kata, namar nga don hangne nga sakhi ïa kane ka skim bad dei namar kata daw namar nga ruh na ka liang ka jong nga kum uta u nongïalam jong phi, u nongmihkhmat ka jong phi nga la ïaid. Mo, ïoh lashai ong kumno utu u MLA u kham leh ei ei. Nga hap ban ïathuh ha khmat jong phi. Na ka liang ka jong nga nga la phah ki proposal namar katto katne ki kam kiba dei bad ka development hapoh Mawlai lyngba kane ka CMSDF. Kaba haduh mynta pat ngam pat ïoh ka jubab na u Chief Minister. Bad nga ngeit skhem hooid ngam don ei ei ha kaba khatduh hi nga ïakmen lang bad phi namar balei. Nga sngewkmen pat namar ba at least kata ka skim lane kata ka fund ka la mang lyngba u Chief Minister ka la wan hi sha phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi. Te nga ïakmen lang bad phi ha kane ka por kaba mynta bad nga ngeit skhem kane ka long ka jingkyrkhu na ka bynta kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi bad khamtam na ka bynta kine ki longïing kiba don hangne marjan. Hooid nga ngam, kane ka shnong mynne shuwa ban sdang ong mo nga la long familiar bha bad kane ka shnong. Namar kumba ha ki snem 94, 95, 96 nga la ju wan bha kine ki bynta bad ngi kren mynne ngi ong kane ka shnong ha kine ki por ka dei ka khlaw bah. Mo kumba ngi sngewthuh ka shnong Mawïong ka kiew kynsan kynsan ha kine ki 15-20 snem.